Ladang ia keren hi ka kot ka kia jong ki khun nyotrep. Nado handai hentai la ji osngo bakilong ki bakot bakia. Namar ha kata kapor kabam ka baki bam ru ki dei bet ki jing bam tenrai. Kado kadai ka bayok na sem bat nawa ki jur na keper bat na klau bat karukom syat ru ha karukom tenrai uriu lum jongi. Mentag tayo tong ine kemi sya ka wei nagini girukom ka ba syat ki jing bam tenrai umen barim. Kiba hakikat tu kini kisnong mentaki persang ban penki embiang rengkat ke jingkersan jong ke nasfas. Ha kisnong kweng harum kisnong boy rembong ha ke distrik ribhoy. Kekenun PCN kelalit ya kendo eki arngut kilong kemie kibala bon senam mentaki persang ban penki embiang eki jingbam tenrai. Da ke bapanan kam tang da kijat jingbam kiba mi hasnong lajong. Laki dai kibana keper bat na klau. Kido bat ki wede kijat do kiba dai bet na lasnong. Hakene kisnong ile kendo ikong dial mukti bat ikong plantina mujai. Kiba bu kidukan jongki kiba dai tang ki jingbam tenrai. Ya kini kidukan dia bam tenrai la ai kerteng Mei Ram O Cafe. Ha kabala dia yikjat jingbam ki bonjat. Ha kabaka do kadi ke manasnong. Kadok ha kabani yuwa snong. Ki jur ki bana keper bana klau. Bakentup yu jajau kawang kalung siet ki jamardo jaran bat ki wede ki jat jur klau bat kerukom syat ru kalong katkum kerukom syat menbarim. Ha bagi syat bam ru syakilum ki wa. Da kebapenan kam tang da kitendong siet. Brio ho bagi wan sini sinong jongi ki kwa hi dagi kim ju song tenat ban bam dagi wei ki jak jihor ki kwa hi dagi jihor ki badan hang ni sinong kum kan ni kawang kalung lele ka balong ki yak song tenat bahagi beri ban bam ki abang bah desa ki wei ki jihor kum mental li bang ala don kan ni kafe ki lai mat bun jak ki jihor kat ka bang idon hang ni ngala set be kat ka bang iyo hang ni ngala set be segi brio ru ki ya smo bang kan ban bam ni ki jur khalang kum kaca talo kaca karueng katerkhang te ki ayo hi hayo ru kum kaca talo kaca karueng kaca cau mau ka kaca cau sik ki pun jat bah kum gini ru gini ki
semat yang ming kini ki jarendam kini ki johor klau ki johor pentor kini kita sim kling kitu ngiyok duna ngim dalak ban penmi sayau tang baban set hang ni po dukan pat de ngiyok baik man kapor kain ngi khet man arsin laisin sita yo ngila baik ban yo kibriu kat bakiwan hang ni kiwat baik ki baset tendong ki baset khiuru ki bang he ki baset khiuru tang ba long da kilawan hang ni pat de ki yo i kitip bang aset tendong kila pha set baik tendong he. Ban penslur bat kentiu yakum kini kejat jengbam tenrai. Kakenhun kebelatip kum ke North East Slow Food Agro Biodiversity Society nega Nasfas. Kaju ai kejeng kerjaan kum kini ki riu shimet. Eka ba ai jing kai shu iki bat ban penyat yoru kini kejat jengbam. Hai ki lumpung bahe aga jela bat syabar jela ru kum jo. Bat habadan kejingelang ki bahe jang sarkar. Kita berkhot dari bang la ya kenduk bat ke Nasfas sing aingu ya Nasfas namar ba kila tin lenti yang asya keduk kene ka seduk kene ka kam haga baningkong ngampoi perkhat bangan long kumni kumba bakan yai haduk kat ni ke kafe jonga de na jeng tin lenti ke jongki ngalak ban penpau nam kantam ya ki jhur ki badon haklau de ladir ngas ngosarong he nga ba layo ban simbenta kum haki wei ki jing yalang ru saselong kila alam ki Nasfas ban pen itu de ibri babam ngasat keli kum tu ngasat phatho ru ha po ha Facebook ibri babam gi sung tenat bam ni bi jing set dong ha kini ki meiram au cafe lapen kre gi jing bam tenrai nadu kaja ka basyat ka tendong siet kumjo ka do bagi jhur kat bai kedok hapat la song ha kasla bat tep aka de peiding bat ki jhur bam im ki wa bonjat rup laban yo ha ka kamra sejja jeng ikong plantina mujaipat la ru bani i ke jing shat umso dong so jajau bat yakne ko umso apat lasna ice cream
cibun ngayo i kijing mentoy namar hadu basrang kadukan jonga ngala ya kendu bat kena sepas ndu arhajar khatlai kiwan pelima ya kadukan jonga arhajar khatlai tenga dandu bangadang rin ngadai beri bahasa na sete syawa ini ye te ngisiat kemtu kijing bam tenrai ngisiat ki jhur khlau ki jhur kham ki jhur kper ki baklem dawai imi i hikai ngala sa artat lai snem sete te ngala tip bah katur komset te nadu khandai pulai ngala sedang hitang ba kajing ya kendu jonga bat kanes pas kalong kumba pen scam bat ka bai jing mod bahaya nga bangan le ya kane kam ban le ya ki jhur ki baklem dawai ya ki jing bam tenrai ki be yo na lum na khlau na khap na kper te bat kanes pas kaya kersan yang berbor ka ai kieu kawalam ya ki breu ban wan bam ya ki jing bam tenrai wan mat mo wan mat hagi dukan di pak sekieu hagi to gisnem gi bala ladep bangidang yo keluj bam padon genu ga jingpang ha kum begini gi ba le lop daw hagi ni snem arstem ha yo belah Dasisha ladala ban penne akan gerukom ya jingbam tenrai umen barim bat kumjo ikariti dostru khasihi kan long kejing tengkai kejing nang jingtep kenang bagi pateng la pateng bandang wan kin yo bentalang bantep ela kejong ketenrai kam tam mencet ya kum kini kejing bam habaladap shet kini kejing bam kejing madru ka kamper bat kilong ke babang bat shnyam shisha hado kata-kata ban bam yaki dan kajing angnut jonga ban pen bahai ini dukan ban pen he nata ban ngakwa hi ban dan lai jong ikam rabam nta kibun kijing angnut habayo i kijing duna jong dukan kibun kemki toilet ru ngampat biang te ka jakka kam rabam kam rasyat ru basyat tendong lele te itu idepe impat long dan kam ban snad lai jong bakam he The mission of NSFAS is to connect people to the pleasure and importance of local food. NSFAS has been doing a lot of work in documenting the traditional agricultural practices and in documenting the indigenous food systems. We have realized that the villages that we work with have a lot of potential in terms of the biodiversity that they have. But NSFAS was not seeing this biodiversity in the daily lives of the people. So Meramo Cafe was an idea that we came about in collaboration with the communities in order to bring back the rich biodiversity into the plates of the people and also to showcase it as an opportunity to create income for the people. We wanted to balance conservation with livelihoods. So one of the ideas was to start up this initiative, and Meramo Cafes are cafes that serve local food with innovation in local recipes by utilizing the resources from the village itself. We have given them support in terms of capacity building. We connect them with the network of chefs that NSFAS has. We've done a lot of
cooking demonstrations with them. We connect them with the networks in terms of the festivals that we organize. We give them space there. They have done a lot of caterings with the government of Meghalaya as well.